Kajing kiu dor juki marba mardi kentup hapo yudu bat hapo ke jela Meghalaya kumbukau ki jehur ki so uphan upiat kentup lang hadu ke do masi do senyang de do kha kumju ladapai halor ke peleng pham lembat ki we kumba ki pai ba ki ju pendon kam malakasngi kala penlong hadu pan wanra ye shibun ki jing e kumba ki kendu rengkat lang paga kamai kaji ladapai khamtam halor juki longging ki baduk bakerdu kala penlong kum gejing yuroj bat ke ban ben yaki khem da la shu banyarap lem gejing don kam jongki halaka jong ke jela kumba ka pau halor kene ke benta kala penlong ye ke weekend hun 3 months ko bha ke belatip ke Meghalaya Awakens Concerned Citizens MACC kayo jing tip pat yo ke jing ujor na ki pajba ba ke jing di tam bat kiudor ki mar ban ujor bat ki we ki jela uba bansai mar banyang presiden kene kan hun ulaong mau lembat ki pajba kisah ko umdum namar barok ki jajmar bawan nekiwi ki jela ban penpoi hapo not east ki we ki jela ki bedan not east ki duna bat bidor henry ulabu jingkeli ba balai ki mar tangsupoi haka jela Meghalaya ki kiudor bat tamdor susu ulabu jingkeli haba pentam dor ikimar syai kapla ka tingka jong ka pisa ka lej Nakleng juga kenhun MACC kelapha dekat jingtho syabro arngut ki MP ke jela Meghalaya kumjuru syabro san khandangut ki MLA ki bedan hapo ke jela Meghalaya hakabaya dei bat sngutu kumno man penbet penbha halor ke jing e kabay kendu kum ki patba bat ke jing syakri ki patba kadai ban long ke khoj basai bat kadai manra ye kene ka mat ba kongsan hapo kene ka assembly session ke balong mentah jela Meghalaya but yakni ke bentana kalian jongi anda habangila persang ban study bun ski man laga por ngi jiya sharum bat seneng haki babun ki local market mongno ki yau ki ha kebetulan pok jela jongi keleng ki district kebetulan pok jela Meghalaya ngilap bakadan ke jkiu dor aku di ki marba mardi keleng saudam te anda habai ke bentana anda ngila deban shim ya karai nakalian jong kenhun haka arkun retrik jongi ubnai Nilayok si sendan banpa daki citi daki memorandum syabro sanpo kendai ngut ki MLA ki bulan pok jela Meghalaya. Di hakani ka arkun retrik nak liang jungi nilayok ban syong po assembly ro ringkat da ka bang nilayok ban syong perkhat lang bakatu kan ningut ki officer ki bulan pok assembly bakumta nak liang jong ka assembly kala pediang ya kani ka citi bagi pa syabro sanpo kendai ngut ki MLA namar boleh ni hapan keren mentah. Kecingki udor jong ki marbam mardi kala penlong kum kajing banben kajing nyauben bat kum juro kajing ya ki babun haka imlang salang laom tang mengikiran yu badok basuk ndai ngelak mata war bori spa kum juro de nakalang jungi ke kenhon habang isyam ki bentang anda ngila de ban pha ya ka memorandum chabro san puk ndai ngut ki MLA ngila pha ro chabro arnut ki MP ki bedan pok jela Meghalaya de nakalang juki MP bro arnut hiro kilaya ban pediang ni ki ki jongi Kumjuru ngilapa so state governor jong jela Meghalaya banalo state governor jong jela Meghalaya ngilapa ro chai director general of police ibadi DGP jong jela Meghalaya be in charge mentang banalo kata shu ngilapa ro sapoka Meghalaya state consumer dispute redressal forum kemudian hapo jela Meghalaya di lembaga Meghalaya state consumer forum ro kala pedang ngi benta ban ngi sngau sai namar balai la mentang ngi keren Namangi na kasngi siya kasngi anak bangi persang ban study nadu katay kasngi siya kmat bang no ang kiyo ko kayudo market ngila de pro ban rai ni kabenta ba ha abdi bani bentang ngiyo ban krendo ba u sim jong ka hima mendim ubade ban pek ya kayudo menta kai ke dawa ba kongsan ko pelong ni ki babun ki pat ba menta keleng sau dong ni ba ka jingdi maran ni ki chor ka jingdi maran ni ki do jingdi maran ni ki do kha kabala sapyan adu ngimla su ban perkhat balai kum ni ka Dena kata kedau nak kalian jungi ka kenhun hagrin ke benta anda habang isyam kakum ka Consumer Protection Act 2019 kalau bangkren lupa balai kini berkhoi kecing persang bandi palap dor yaki marba mardi kini berkhoi kala kata halal ka unfair price ya ka ba kum ka kenhun hingi lab hi markhan nama syu nalo kata anda habang persang ban study kakum ka Legal Meteorological Act 2009 kini ru akan persang
Nama boleh lah bagi ditam ya ke maximum retail price lani ki ditam ya kanu kanu ke jingbam kepada ke unfair price ke bomdon ya ki price bang nak kum ki jor kani ru rasim ta bagalong illegal unfair price ya ke banna kalian jongi kum ki nong song snong khamtam ha bangi kran ki ki street vendors lani ki vendors ki retailers ki bashim ki benta ki bakongsan bak kenoni ha jo ke por ngang sabat ong ba Larang ikan ini kebentah apa yang dikapor bagadan kenika assembly session jangka Jela Meghalaya ni haban abhi nanu ki pedeng ki MLA ben haban keren na bro san ko kendai ki MLA ngi dadem phak ki la de hanu speaker jangka assembly ro markmat hingga de ben yoban IT ya kenik city bang inget hiro ban nakaliang jong speaker unum de ban kentai dan kadon kanu kanu ka bentah yang ban nakaliang juki MLA gi persang ban pan ban keren yang dikebentah nama boleh kadai ka hok bagi jeng shisha ya ka bangi kum ki pai bangi don kam ban keren nama kata nakaliang juga kunhun ngi ong ru hani ka por ar lai sau sanmut ke MLA ki bala ban keren ru kani kamnong ka wei na ka bentah ban wan ra ya ka jeng kersan na ka bentah ki pai ba ki ba em ki balong ki nong song slong jong ka Jela Meghalaya hi bro ko wei nama boleh ngi i ya ka jeng kiudor jong ki mar ba mar di uta ka long ke ka bala ta semua pelan kani ke bentah ka bokongsan ya ka ban nakaliang jongi ban nakaliang juga kunhun iro habang isyam ini ka bentah lembagi newspaper lembagi kot kubor babon keleng-keleng saudong ngilagi bagi lami hi gambar jingkho ya ka bangi lapha ini ka bentah namar haswa bangin keren haswa bangin pha newspaper ro kalau ya ben kap lang ban sim ini ka bentah ban ya ben kap lang ban ni ku kunhun habang ya ke nakaliang ka kunhun hi bro koi ladang keren ini ka bentah ni haban keren ro shu ya ke ai ka ba ngilap kat kumpini kitiar di badan lembaga maximum retail price. Ikran mentai ke marbam mardi. Habang ikran ke marbam mardi ngilap ki marbam ki unfair price, ngilap ki marbam ki bedai ki non MRP price. Kumju habang ngilap pada kumya ki mardi bang no ikran kum ki alcoholic beverage. Ani kita ki kiat tu bang ni ong apa ke Jela jengi ya tin khasi jengi. Ngilap lembaga ki wine store. Anda habang isyam kum ki wine store beper anda habang study ya kum kini ki kiat ki badan laispa nyoksan ML. Laispa nyoksan ML ke MRP jom kita kikiat ke thok laispa nyok tingka anda habang isyam baki wine store gidi pada kidon ki wine store beri sauce pak tingka kidon ki wine store beri sauce pak hatsan tingka kidon ki wine store beri sauce pak arpau tingka kidon ki wine store beri laispa arpau tingka Jadi ke berfat ke bangin namla ban pedang banong ba the maximum retail price ya ka ban nakaliang chong ka sarkar ka deban bu kala bu kat kum ka no ka tax ban namla ban palat chu ban exceed ya ka maximum retail price balada di palat ya ka maximum retail price kata hero kala ni ka black marketing ka unfair price ya ka ban nakaliang jong ki wine store ki penan kam apa Jela jungi mentah hibro koi kani ke berfat ke bangi kran ni ka head of account ka dan mentah mano ba shim ya ka pisah badita Kai ke tax ke bala pendan kam ya kini kidor hadu bakin haban kio hadu bagi pai bak mentah ban tit watang sikilo ro ke mla shu ban tit lada ki tit mentah pangi usok saw lada ki tit tangi presben ujur bami na pok Jela la jong ujur ni barat na pok Jela la jong mentah ndai kin haban tit da dor ke barang lada ngin chu yeshim nuksa tang kendiat ku uphan ubawan na pok Rajasthan bat uphan wami na pok Jela Meghalaya uphan khasi mentah hayo upoi san tingka sikilo ndre uphan bawan po Rajasthan upoi sa tingka sikilo ka jingkli ka bangi haban bu kani ka por ka mentah syai kani ka pisah ka lej bat mano pen ki dor kani ka pisah ka ai ka tax ka ban nakaliang chong ka sarkar ka haban shim ka ai ka head of accounts ka persang ban deal kini ka bentah barok kani gede kebentang ka kongsan ka bangi haban kan ne ka por ban next kam hero nakaliang jong phi ki pai ba barok ki bayo i ya ke ai ka bangi ngiyan kini gulti sroba bani dan rikat lang ai ka mensim ai ka jingkersan rikat lang ban nginung pa ban ba kani gede jingkran tam ta ka jingmentoi ka jongi ngikran nak ta ka jingmentoi ka jonga ba ka jongphi khamtam ngi haban perkhat ya kita ki longdin ki basyadin ki ban sawan pat la sai bala sisngi ka ai ka jike ka ban nakaliang jongi kin ya kedo Kata kadi kebentang ke kongsan ke bangakran ne kapor nakaliang jongi ku ka kenhon ni pensingau syapi namakum kani ka siti ke bang deban pha saboro santu kendai ngut MLA hadu governor jong ka Jela ngi deban pha hadu DGP jong ka Jela ngi deban pha saboro khoi ki department ki beri in charge ya ka ain
ngira depan penpoi kan ke city bat lingba kan ke city na ngej scam bagi dia ban study kidi ban perkhat jingil jelio nam ta jing jongi gi pajba nganum ko abanong ba tang ke city kan chupoi ban ngej scam lada nakal yang jong sarkar kamla ban sim kan ke benta kumbang ila pan hang ni ba ka sarkar kan ban snaya ka price control committees kadi ban snaru ya kita ki price monitoring committee kadi pada ngidi ban song ringkat lang atau ini song ringkat lang ngidi perkhat lang nam ta jing jongi gi pajba nganum dei ban ong batang mangangan mentoi simet namar boleh ngiyeng kat kum ka Indian constitutional rights dong ngi kum ki nongsong slong kamtam habang yekran kum ngi ke em hapo ka indigenous state ngi dong ki minority status ngi dong ka district council bat ka ke bang impact par na kalyang district council kan kran lada ka district council kamla ban ten rum kata kamot ka district council kalong useless ka district council kam beshu ban pek ngi pat ba ngi dong kam tangi ka sarkar muta kan kran na buta ka jindon kam ngi pat ba ban ngi scam ba ki ke barokat ki bang ikran na ka por na kalyang kum unong yalam kemudian hukum ka penhun ngipet benia bangin persang hiru bangkren ya ke jing kipat ba nang ni sekmat ada don ki babisni agin babisni ada don ki bapek madong agin pek madong ada don ki badon ringkat lang tongin don ringkat lang kum ki concerned citizens ki badon ka jingkit kli na kamta ka lawe jong ka imlang saklang kamtam badangi pai na kamta jongi baralang iwe pe iwe bangi em po ka jela ide ben em da jingsuk apa ka tin pareng ka ong freedom is everyone's right kata kamu ka jing lai do kalong ka jing mentoy yang iwe pe iwe ngidem dei ban pek mading ngidem dei ban pek chana chonoro ide ben kran nam ta ka hok ka jing sisa ka bang em po ka jela kata ka di ka benta ka ba kongsan ba nga soto hiro haba khaddu kalong ba shwa ba ka assembly session kan kutno pengipa ya city ngikerpat ya berasan pendai ngut ke melil lagi laban kran kini ban kran thau ya price monitoring committee wanra ya kata ka fair price nam ta ka jingdon kam jing pat ba ai hi pat ba kin thit ya kano jing thit da ka jing so khnang makin num do men sin so la sa hin habot namar bale ko mangilap menta man la kapor ko mga kran men na du wine store idi la ka jong ka dor ka ba ka wei ka mrp ka wei ka quantity Ndrai mentara ada ngilap si ujur usu idi la kajong kador katamon jela da kumni kan yaja ka jela jungi sano kan poi la sai bala sisi kita gidi ke bita ke bakongsan barah ka benta ka bakhado nga ong hane ka por baki don ki dukan keleng saudong la di police bazar polo mot fran keleng saudong menta ada ngipan tang ka kas memor gimai ngipan tang ka kas memor gimai kai kada bakin tre ban ai kas memor kani baru fight na singol ong ba ka sarkar kan haban study ni benta ada hisha bagi di dukan ki bom ai la ban ai kas memor ki de ki dukan ki bom don jing kli ki pat ba kamut ki de ki dukan ki badon ni ka jing raha ban yonong shibon ban kamai shibon la dong pat ba uyak ro kim kuslai rum tang bal abang pisah shimet ki kelat di baru fight kata ka di ke benta ka kongsan ka mangkan ka por dengan next camera ba no song sdong kamu speaker don bol ban song ko assembly kadi da mano ki pat ban song ko assembly ki badon ni kam sim jingkit ki nakata jong apa jong pi kita gidi bentai pakado kublai siboni pi la dei ki badi jorne ki badi do kharo hayau jongi li ki babun ki lokal jongi mo na ki khasi ki badi ya ki jor ki do kha te ke jingkiu dor le mo na ngilap ka wei ka street vendors ki ong ai arpotin ka na ka wei street vendors ki online voting ka anda yau ju umar pa ngimla ban soto kai ke daw ba abokongsan anda yang handa persang man study kani hakini kendat sini study nga persang man wat jingtim na po Nagpur nga wat jingtim na po Rajasthan nga wat jingtim po West Bengal na po Uttar Pradesh na po Rajasthan nga lang bagwan kawai ka dor ko jelajungi kawai ka dor kawan ko jelajungi namal ki babun ki marbam ki wan ko jelajungi ki denya ki ki jelaki pahe ndre ana poi ko jelajungi pede tang supoi ko jelajungi bele ka dor ka FR tang supoi le ko surok la FR lagi laka nakata-kata nga sa manong bangam penram minino ni kapor ndai kopi kum ki patba ki balong ki street vendors ki basong dukan madan bandi ya gino ki marbam mardi to pinong da ji sotho da ji champang wat penlong ingi ki patba bangilong ki mrao bangin hapan tet ada ngi yobam shu pala sai mano bandan jikit kli kai ka banja kham tami gitu ki longging ki badong ki babak kamai mensi bat bam menmit solo kin poi la sai